Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ha kane ka channel bad nga ai khublei ruh ïa phi baroh kiba la kyrshan ïa kane ka channel. Ha kane ka video ngin ïa sngap bad peit ïa ka khana jong ka film ba la ai kyrteng Pet Sematary bad kaba la release ha u snem 2019. Nga kyrmen ba phin ïa sngewtynnat. Khlem pynslem to ngin ïa sdang noh ïa ka khana jong kane ka film. Ha kaba sdang jong ka film la ïohi ïa u Louis bad ka lok jong u ka Rachel ryngkat bad arngut ki khun, ka Ellie bad u Gage, u para jong ka. Ki don ruh kawei ka miaw ha kaba ka Ellie ka ïeit bha. Ha kane ka por kine ki shi ïing ki dang mih na ka ïing barim jong ki kaba dei ha sor Boston bad ki mut ban leit sah noh ha ka ïing thymmai jong ki kaba dei ha ka jaka kaba kham kyndong bad kynjah. Hadien kane ngi ïohi ïa u Louis uba dei u doktor bad la leit trei. Ha kawei pat ka liang ha ïing jong ki, ka Rachel bad ka Ellie ki la ïohi ïa ki katto katne ki khynnah kiba i phylla kiba phong da ki dur mrad ha ka dur jong ki bad ki ïalam ïa u ksew ba la ïap jong ki. Ka Ellie pat ka kwah ban tip shaei ba ki leit kine ki khynnah, ka la leit bud dien ïa ki bad ka la poi ha kane ka khlaw ba la khot ka Pet Sematary lane ka lum jingtep ki mrad, ha kaba ka la ïohi bun tylli ki lum jingtep jong ki mrad. Bad ka la ïohi ruh ïa kawei ka jaka ba la kynton da ki dieng kum ka kynroh bad ka pyrshang ban kiew ïa kane ban leit sha shiliang. Hynrei hangne la wan noh uwei u rangbah uba la pyrta ïa ka bad ka la ur nangne. U la ong ïa ka bym ju dei ban wan sha khlaw marwei bad u la sei ïa u shah ba rung ha ka kjat jong ka. Te u la batai ïa ka kyrteng jong u kaba dei u Jud Crandall. Ha kawei pat ka liang ka kmie ka Ellie ka la wan wad ïa ka bad u Jud u la ong ïa ka ba ki khynnah kim ju dei ban wan sha khlaw marwei marwei. U la batai ïa ka ba u dei u para marjan jong ki. Hadien kane ka Ellie bad ka kmie ki la leit phai noh. Ynda la miet ka Ellie ka la kylli na u kpa jong ka ba balei ki mrad ki ïap kloi ban ïa ki briew, ha kaba u Louis u la pynsngewthuh ïa ka ba ka met jong ki mrad ka kham tlot. Dei na kata ka daw ba ki ïap kloi bad ka jingïap jong ki ka dei ka jingkut ïa ki. Katba dang ïakren kumne ka Ellie ka la kylli na ka kmie jong ka shaphang ka hynmen jong ka kmie jong ka kaba la khlad kaba kyrteng ka Zelda. Ka Rachel haba ka kynmaw biang ïa ka hynmen jong ka ka la sngewsih bha bad la pyni ïa ki por ba la leit jong ka ha kaba la ïohi ïa ka hynmen jong ka kaba don ïa ka jingshitom ha u shyieng budlum jong ka bad kaba ym lah ban ïaid ban ïeng bad kaba ïatriem bha ban peit. Ha kawei ka miet ha kaba kiba ha ïing jong ka kim don ha ïing, ka Rachel ka la dei ban leit ai bam ïa ka hynmen jong ka. Hynrei namar ba ka tieng ban peit ïa ka kam shym la leit ai ha ka kamra jong ka, hynrei ka la shu buh ha kane ka dumb waiter. Khyndiat ngan shu batai, kane ka dumb waiter ka long kum ki kynja lift kiba rit ha kiba ki ju phah tiar na kawei ka floor sha kawei pat. Te hangne katba ka Zelda ka dang mut ban shim ïa ka bam jong ka, namar ka jingkhia jong ka kane ka dumb waiter ka la hap noh shapoh ryngkat ma ka ruh ha kaba ka la khlad noh hangne hi. Dei na kane ka daw ka Rachel ka sngewsih bha ba dei na ka daw jong ka ka hynmen jong ka ka la shu khlad ei na kane ka pyrthei. Ha ka sngi kaba bud hapoh hospital la wan uwei u nongpang ba accident ba la jur bha ha u Louis uba kyrteng u Victor Pascoe. U Louis u la pyrshang katba lah ban pyllait im, hynrei namar ba la jur palat ka jingmynsaw u khlem lah shuh ban pyllait im ïa u bad u la khlad noh hangne. Na kane ka daw u Louis u la sngewsih bha haduh katta katta. Hynrei kynsan kynsan u Victor u la khie nangne bad u la ong ïa u Louis, ka kynroh jong ki ar pyrthei kam dei ban plie. Bad kumne la wan noh kawei ka nurse hangne ha kaba ka la khot ïa u Louis, ha kaba u la kyndit bynriew bad u Louis u la shu pyrkhat ba u shu mutdur. Ha ka step kaba bud ka Ellie katba ka dang leit ai jingbam ha ïing jong u Jud ka la ïohi ïa ka dur jong kawei ka kynthei ha kaba u Jud u la batai ba ka dei ka lok jong u kaba ym don shuh ha kane ka pyrthei mynta. Hadien kane la ïohi ïa u Jud u la wan shongkai bad bam ha ïing u Louis ryngkat kiba ha ïing jong u bad baroh hangne ki ïakmen bha. Hynrei ynda la miet u Louis u la wan ka jingphohsniew kaba ngiew bha ha kaba u la ïohi ba u Victor u khot ïa u, u la plie ka jingkhang bad u shem ïa lade ha khlaw. Bad katba u dang ïaid u la poi ha kane ka lum jingtep ki mrad bad u la mut ban kiew ïa kane ka kynroh ba buh da ki dieng. Hynrei hangne u Victor u la mih paw biang bad u la ong ha u ba kane ka jaka ka dei kaba la shah tim. Tang kumne hi u la kyndit noh na ba thiah. Hynrei shuwa ba un hiar na jingthiah u la ïohi ïa ki kjat la jong ba ki bit khyndew kaba pynlyngngoh ïa u bad u la pyrkhat ha lade ba u shu phohsniew ne u wan shisha ha katu ka khlaw mynmiet. Hadien kane la ïohi ïa u Jud ba u khot ïa u Louis bad u la pyni ba ka miaw jong ki ka la shah tynrah ha ka trok bad ka la ïap harud surok. Namar ba u Louis bad ka Rachel kim kwah ba ka Ellie kan sngewsih, te ki la rai ba kin ym pyntip ïa ka jingïap ka miaw jong ki. Hadien kane ynda la miet u Jud bad u Louis ki la leit ban tep noh ïa kane ka miaw ba la ïap ha kane ka lum jingtep ki mrad. Hynrei namar ba u George ruh u la sdang ïeit ïa ka Ellie, te u la pyrkhat ba ka Ellie kan sa sngewsih bha ba kan da tip ba la ïap kane ka miaw jong ka. Te u la pyrkhat ban ïarap bad u la leit plie ïa kane ka kynroh dieng bad weng ïa ki dieng nangne. Bad ki la leit sha shiliang kane ka lum jingtep. Bad u la phah ïa u Louis ban tep ïa ka miaw ha kane ka jaka. Hangne ngi lah ban sngewthuh ba u Victor ba la ïap hapoh hospital u Louis ka lah ban dei ïa kane ka kynroh ba u ong ba kam dei ban plie. Bad ha ka jingphohsniew jong u, u la ong kane ka jaka ka dei kaba la shah tim. Te ha ka step kaba bud, ka Raquel bad Louis ki la leit sha ka khun jong ki bad batai ba ka miaw jong ki ka la jah bad ka khlem wan ïing shuh. Hynrei ka Ellie ka la batai kylla ïa ki ba ka miaw jong ki mynnin da miet hi ka la wan ha ïing bad mynta ka don hapoh ka duli jong ka. Ynda u Louis u la leit peit, u la kyndit tyngeh ban ïohi ïa kane ka miaw kaba la im biang, namar ba u la dep ban tep da lade hi. Hadien kane u la shu pyrkhat marwei ïa kane ka jingjia phylla. Kane ka miaw ruh ka la ipher bha, kam long shuh kumba ju long nyngkong bad ka la dom riang bha. Hynrei kane ka miaw ka dei kaba jemnud bha shuwa ba kan ïap. Mynta ïa ka Ellie ruh ka la sdang pynmong, ha kaba kane ka la pynlyngngoh bha ïa u Louis. Ha ka sngi kaba bud u Louis u la batai ïa u George ba ka miaw ka la wan biang bad u la ong ba um lah ban sngewthuh kumno kane ka lah ban long. U George u la batai ha u ba kato ka jaka kaba ki tep ïa ka miaw ka dei ka jaka ba la shah tim mynshuwa. Bad ha kato ka jaka sha shiliang jong ka lum jingtep mrad don uta u ksuid uba ki khot Wendigo. Bad kato ka jaka ka don ïa ka jinglong ba khlad ba man ki jingthaw ba don jingim haba ki ïap, lada tep ha kato ka jaka ki im biang. Tang ba da ki la im biang makna ruh kim long shuh bad kumjuh kum ha ki por ba kim pat ïap. Hadien ba la ïohsngew ïa kine ki jingong u George, u Louis u la wan noh sha ïing bad hangne u la ïohi ba kane ka miaw ka la mut ban thombor ïa u khun jong u, u Gage. Tang ba ha ka por ba biang u Louis u la ïarap ïa u bad u la thmu ban pynïap biang noh ïa kane ka miaw. Tang ba u sngewsynei ban pynïap, te u la leit buh noh ïa ka sha kane ka surok ba jngai na ka ïing jong ki. Bad ïa ka Ellie u la batai ba ka miaw ka la phet biang bad ka la jah kumba u la thok nyngkong ruh. Bad ha ka sngi kha jong ka Ellie, ha ka longïing jong ki ki la buh kawei ka jingkhawai kaba rit, ha kaba baroh ki ïakmen, hynrei ka Ellie ka sngewsih marwei marwei namar ka kynjah palat ïa ka miaw jong ka. Hadien kane katba ki dang ïalehkai, ka Ellie ka la ïohi ïa ka miaw ha surok bad ka la leit mareh ban shim, ha kaba u Gage ruh u la bud nadien jong ka ban leit sha surok. Ha kane hi ka por kawei ka trok kaba la ñiah stet bha ka la ïaid nangne, ha kaba sa tang ban tynrah noh ïa u Gage, hynrei ha ka por kaba biang u Louis u la shim noh ïa u na kane ka jaka bad u la pyllait im. Hynrei namar ba u nongñiah ka trok u la pynsangeh jubor ïa kane ka trok kaba stet, ka la khylla khympong bad ka la accident ïa ka Ellie, ha kaba ka Ellie ka la khlad noh. Namar ka jingduh noh ïa ka khun, u Louis bad ka Raquel ki la pait dohnud haduh katta katta. Bad hadien ba la pyndep ïa ka met ka Ellie, ka Raquel bad u Gage ki la leit sahkai noh sha ïing ki kmie ki kpa jong ka. Bad u Louis u sah marwei ha kane ka ïing. Ynda la miet u Louis u la leit shongkai bad u George, ha kaba u George u la pan map na u bad u ong ba u la bakla ba u ïalam ïa u Louis ha kato ka jaka. Bad shuwa ba u George un ong ei ei biang, u Louis u la khleh dawai pynïohthiah noh ha ka jingdih jong u, ha kaba u la ïap ler noh hangne hi. Bad hadien kane u Louis u la leit sha lum jingtep bad u la sei ïa ka met ka Ellie, u la rah bad tep ha kato ka jaka ba la tep ïa ka miaw ha shuwa. Hadien katto katne kynta ka Ellie ka la im shisha bad ka la wan ha ïing. U Louis haba ïohi ïa ka khun la jong u la kmen bad la kam long shuh kumba nyngkong. Namar ha ka por ba ka shah accident, ka khmat jong ka shiliang kam beit shuh bad hangne ka Ellie ka kynmaw lut wat ïa ka jingïap jong ka ruh. Hadien kane u Louis u la pynsum noh ïa ka bad u la pynthiah noh ïa ka. Ha kawei ka liang pat u Gage hangne u la ïohi paw ïa u Victor, uba u Louis u ju ïohi, bad u sdang ban pyrta ïa ka kyrteng u Victor. Raquel ruh hangne ka la sngewpher bha bad ka la pyrkhat ba don kaei kaei kaba jia. Ka la call ïa u Louis la bun sien, hynrei namar u Louis u la sngewthuh ïa kaei kaba u leh ka long kaba bakla, dei na kata ka daw um shym la shim ïa ka call jong ka. Ka Raquel ka la khuslai haduh katta katta bad bran bran ka la leit ban peit ïa u lok jong ka. Bad namar ba um shim ïa ka call jong ka, ka la call ïa u George ban kylli shaphang u Louis bad phah ban peit ïa u. Ha kawei pat ka liang ka jingleh ka Ellie hapoh ïing ka la pynsyier ïa u Louis. Ka la shad marwei marwei ha kamra shongkai bad da ka jingdom ka la pynpait lut ïa ki tiar ki tar. U George pat u la wan ha ïing u Louis ban peit ïa u ba jia aïu u khlem shim ïa ka call jong ka Raquel. Hynrei ynda u la kynduh ïa u, u la sngewthuh ïa kaei kaba u Louis u la leh. U la maham ruh ïa u bad u la ong ruh ba u dei ban pynïap biang noh ïa ka Ellie, hynrei u Louis um pynsngap ïa u. Ka Ellie ruh ka la ïohsngew lut ïa ki jingkren u Jude, ma u ruh u la ïohi ïa ka ha kaba u la leit mareh bran bran sha la ïing ban shim ka pistol ban siat ïap noh ïa ka. Hynrei u la ïohsngew ka jingsawa nalor ïing ha kaba u la leit ban peit. Kumne hi kynsan ka Ellie ka la thombor ïa u, ka deng ruh da ka dur mrad bad ka dung pynïap ïa u bun sien ha ka rukom kaba i shyrkhei haduh katta katta. Bad hangne ngi tip ba u Jude ruh u la pyrshang teng ban pynim biang ïa ka lok jong u mynshuwa. Hynrei haba u ïohi ïa ka jinglong ksuid jong ka ha ka por ba biang u la ïoh ban pynïap noh ïa ka, na kata ka daw um shym lah lei lei. Ha ïing u Louis pat ka lok jong u bad u khun ki la poi ha ïing, katba ka Rachel bad u Louis ki dang ïakren, la wan kynsan ka Ellie bad kane ka la pynkyndit tyngeh ïa ka Rachel. Bad ka Rachel ka la sngewthuh ba kane kam lah ban dei ka khun jong ka, ta ka daw ka la leh kyntait ïa ka Ellie. Ka la shim ïa u Gig bad ïalam noh sha kawei ka kamra. U Louis ruh u la wan bad u la batai lut ïa kiei kiei kiba la jia baroh. Ka Rachel ka la pynsngewthuh ïa u ba kato kam lah ban dei ka Ellie, ki briew kiba la ïap kim lah shuh ban im biang, bad kumne hi ka Ellie ruh ka la ïohsngew lut ïa ka jingkren jong ki. U Louis pat u la pyrkhat ba ka Ellie ka la ïohsngew bad sngewsih ïa ka jingkren ka Rachel, ka la phet na ïing. U la leit bud nadien jong ka. Haba ïohi ba ka jingkhang ïing u Jude ka plie, u la leit ha ïing jong u. Pynban hangne ka Ellie ha ka jingbym don u Louis ka la mut pynïap ïa ka Rachel, ka la thombor ïa ka, hynrei da kumno kumno ka la ïoh ban phet nangne ryngkat bad u Gig sha kawei pat ka kamra. U Louis pat hangne u la lap ïa ka met ïap u Jude bad marsien kumne hi u la mareh sha la ïing bran bran. Ka Rachel pat ban lait na ka Ellie ka la pynpait ïa ka jingkhang ïit ban phet shabar, hynrei kumne hi u Louis ruh u la poi ha kaba ka Rachel ka la ai noh ïa u Gig ha u. Bad shuwa ba kan ïoh phet ïa lade ruh, ka Ellie ka la ïoh dung pynïap noh ïa ka hangne. U Louis u la set noh ïa u Gig hapoh kali bad u la ong ïa u ba un ym plie ïa ka Ellie. U la mareh ban leit peit ïa ka Rachel hapoh ïing. Hynrei ka Ellie ka la wan nadien bad ka la tied ïa u da ka shuki bad u la ïap ler hangne. Hadien kane ka la tan ïa ka met ka Rachel bad leit tep ha katu hi ka jaka ba la tep ïa ka. U Louis ynda u la kyndit bynriew u la sngewthuh ba u hap pynïap noh ïa ka Ellie. Ban wad ïa ka Rachel u la leit mareh shane sha lum jingtep ki mrad, ha kaba ka Ellie ka la thombor ïa u. Ma u ruh u la ïaleh pyrshah bad hadien u la ïoh lad sa tang ban pynïap noh ïa ka Ellie. Hynrei hangne la wan ka Rachel nadien bad ka la dung ïa u. Namar ka Rachel ruh ka la im biang na ka jingïap, kaba mut ka la kylla long lang kum ka Ellie. Hadien kane baroh arngut ki la pynïap ïa u ruh bad leit tep ha katu hi ka jaka. Hadien kane ngi ïohi ba la step ha kaba kine baroh lai ngut ki la wan phai, kaba mut u Louis ruh u la long kum ma ki hi bad ki la thang noh ïa ka ïing u Jude. Hadien kane ki la wan hajan ka kali ha kaba don u Gig. U Louis u la leit hapoh ka jingkhang bad phah plie ïa u Gig. Namar u Gig ba u ïohi ïa u kpa u la plie ka kali bad hangne hi ka phlim ka la kut. Hangne ngi lah ban sngewthuh ba kine baroh lai ngut ïa u Gig ruh ki la pynïap bad pynlong lang kum ma ki hi. Bad ka khana jong kane ka phlim ka la poi sha kaba kut. Khublei shibun.